basu berkat naga jing berkat brio ni jumudar bakadai tangka kam bancu knyat yo budam batka kam kalabyang Henry hang ning yu iban sakhi badon kam ru ya ka jing tebet ban benya bahangno en pensyong ye ki dong jong kadur ha ka rukam ban pin itenat bat ipu iping kita ki basha shondur bat lada bakla bat duna tangkan diat ru lakalong ka jing shai ni ka jing thaba kadur kanamlong kum batmu kanu ka kam wei bangi don ka jing trang bat ka jing angnot ka penlong yang ngiru ban penlet jing mut ban pen kerlu ya ka jing perkhat ban hikai pen tepet haman laki por wat bandlum yaki bot themai ha ka jing em baman kasni bun sin kham tam ha ka ni ka juk ka bangi em munta ka babun hi ngi ju ya be ya ka ba kloi klem dala sha ban up ya ka bajanai hindrei haba ni yu i ya ka ni ka rukom tre ban ya rap yangi ban sno tho mangi don kam ya ka mensim ka ba ya sha ki khilip mat jong ki sngi ki bakar pang ban yo kem bat ban sa ken mau tumpang don kam ya ka jing tibet bat ka sab ban pindan kam ya ki kor ba ki bor ha ka rukom ka biang knang ba ki khan ki dor kin wan ra ki khana ha ka ba ki try kin la ban kin mau kin diang bat ngai hazel wajri hang ni hapo la jam bat gin wan ra ipi ye ka jing ekren bat iwe I nong shondur bat I nong ring dor I batbet iba sawbor pathau ni pedang subhai pi syaga ni ke program Shillong menta bat ngidon menta hang ni hapo la jam bat iwe I samla I batbet ban shondor bat ban ringdor iba sawbor pathau te khubli shibon ba sawbor phla dalam ni hagani kapor te khindiat shapang ladi ba pin itu na ka bantai ki nong pet ki jungi ka kerteng janga dai sawbor pathau bat ngasong asa ne po la jam te bat ngeladap ya ka jumpli janga na po matum tha ka degree haka music bat mentang treng kata hakan ka shondur bat ring video kubli shibon ni kata ka jimpin itu jumpi te kumno pi sedang ka jingya linti jumpi ha kani ka kam ka jingya linti jangal te ka sedang na do arjar khatway te delimba jongka fotografi jongka ban ring dur bat ban shondur ka dai na do arjar khatway na kaba I men janga I lursai pathau I sedang I thet camera I small digital I dei camera I baret I Canon kaba ngadang dan sa do menta I camera I camera barem janga I bas dang do I dei ita I camera I ba I men janga I thet te dai la thet mai long istanat hapan sender ban ring dor ki mariang ki khanyang ka ya ka surrounding barok kaba dan kan ka yeng changi te dan hangnas nong pat long ka kopor arjar khatway kadang jenjar ban sendur ban khot ikinong sendur ya tho ne ki te himan janga ta kopor badan kamera te ya ki bahayang le dei pension kan te imlat ha ka sngi imlan te pha yanga te arjar khatway kadai ka bangas dang ban sendur lingba ita kamera ngadang dan kumba khat rusnam khat rusnam arjar khatway te ngas dang nang ta bak ngas dang tang sendur bet non stop lingba ita I digital kamera changa te nang ta pan I thiet kamera arjar khat ar DSLR kamera te dai thiet kamera to ngadang puli degree ngadang music apo matung tha tangdep nang ta pan tengah empat jam pan konstrit bahang ngarang susdang kumtang senduri ki yaki bahayeng basam kat bi khot chinis marjan ai tengah sedang nang ta bat ngasendur kumtahi sarum seneng kat bangalet ngal kelas ngara kamera ai ngasendur kat kabayo sembet kat bayo ha bangadan kamera tu te tangdap nang ta masndap ka degree 2015 tengok ngan le ayu te long ngidan kijing hing ya bun spara te ngidan prangut spara te ngi kham long ka ban puli biang ru bar ngidan steng imei pa khlat arja kat saw te long kalong kham khandiat ba kalong struggle ka yeng sam tang to mlai
te ngan stop nak ken ban lek pesu foda mo ban yat khmat ke jupuli te ngan belah nak kat bangayo dengan train nak kat bayo te ha ka arjar khat riupan ngala tre kat bayo ta armas like degree te arjar khat riupan te nga isu ong men janga puli nak ka fotografi certificate course hapo dan Bosco te hak ta por ngas khat hoat mo kalau ko maplilat de pri yes ka ila plilat hi men na dang sedang te hak ta por pat i yong kom ta ken te ngasu klik ke cuma khat okay to ka biang an certificate course te ngalet kan hapo dan Bosco inai ka jeng hak ta por ide i Mr. Vida te ngas ngungu i blay nam ta jeng iru po blay u pha lingba ka story lingba jeng i ba in yo ban hikai nga hapo ilong i way ino hikai ba ya rap ha yang i khna hapo dem school lingba jeng i ba ngalik iti i kus hoit ngelak don ki ka jeng nang jeng start bangan sendur bangan ring video bangan edit video handrai ngampat yok ha wala kata do banda hoit lang la dan lumala ting basic tambang dan kam susu tengah lek kan yang ta dang lek yang ta kai Mr. Vida ngayok kan kata jeng tip kam susu ya kini ki setting jeng kamera ya ka lighting ya ka editing hapo ki komputer ban sendur ha kumdo ban sendur ban use ya ki lens ki ba kumno ban shan ya ki breu nang ta kumno ban use hakano ya ki wide angle lens ki portrait lens ki ban shan ki nature ban ring video kumbang ilek menta te ling bajung i ken hapo dem Bosco ling baka dem Bosco technical school te tangdap nang tu ngasa sedang syuk ken ya kam janga 2017 hoat kidan struggle nomor bah itu por ngampat sendur sabar ngampat sedang hiration no but still long ngala yat hi ngala sendur sini stai ngala lek ki bakhwat ki bahayeng ki birthday small event sedang hawat ki music video ki bang ya ring mulmala lingba itu kamera nang ta te nang ta 2018 ru kalau kum tahi empat da long ngampat upgrade kamera ngarang use pe ijo empat dan bisa ban thian te kata kepot 2018 ngalamut ban give up na ka sendur kalong ba ni ngam yo ngan tre kaneng hoat hakiti por ngadan lagi kam bang tre shper ngaris nyang ris er ta ngalit de ki jor ki ba 8 mi nang ne nak per kumbang ilong manta hoat ngla yo khayeng kasam nyimpat long kumne kumbang ilong te kal dan ke jing struggle ma hakiti por ngidang de tangayeng ding nang ta ba nya perkhat bang tits kiti kamera ngadan bat para actually how arjar khat reu hak to ka arjar khat reu bang struggle bahang nga para jang ha bang ya sendur bang dan te kamera ya song hak per bang yong kumno ngin ya bantit iti kamera hadu lailak saulak haba tang sipia ngimpat dan re tenang ta ban mudur le ban ya kita te te arjar khat thana ta kadau tang itu kamera ibadan ibatit men di ngisdang da Sony kamera te Sony kamera ka bangidan isdang hida katu tengi perkhat arjar prang ni ngan sentur hoy ngap pelang i saving kendiat iba bangan ya ban tit kamera ban upgrade tang bang ngadon ka daud kejing artin bangan stop na ka fotografi bat ka videografi kini ki kam janga nomor bang hagiti por nga ris niang tang ngatrikat bayo setiar hing haki yang beriu bak hawai ne ta dang alet siyoru dan bang kita ju hap mo ban struggle long tang kawai ba nyimdai ken balek ran long kata ka struggle kadai ka jing ka bang ya te bun singi lek ran te shu ai ngoi blai hot ni lek ran tang balong ni klam give up te andang lamut ban give up 2019 ngamut ban thit na da ka baik ma teng lang ni mai ngan ngaden tipsak dat thit ibat second hand dis nyop ban ya chrum seneng te tang dap nak tapan imai ong em yong what you give up kasing ong no what you
waju isteng waju randin rai kan ka kam yat bet mo long bangin kano kam ka pitrai kan wan shwa gi jing te email yong nai te ngoi uplay ba ngakong email mo ka to porte arjar ka khana thet kin kamera upgrade nga khom thet shoot ka baik ka bang kwa tengah thet ta kamera 2019 masan thet masan upgrade ta kamera ngasnang ken ban kham biang kham bet nga thet komputer ru tang thet komputer nga kham yo ka editing la kham yo ka jing tre ka station ka PC ka bakhlan ma ka komputer ka bakhlan te nang tu asa sedang ken ban yo sing asa sedang ken ban ye itu ki parlo ba sha sendur selong ban sedang ban sendur ti kidon mo ki boong batang shla don ka kamera la long bet ban sendur ti ha ka jing sngo go jong pi tang ka bandon ka kamera la biang ni don kam ya ka jing puli ru ni hangate jing alti jong asimet mo haka experience hangate bandon na kamera kam pat biang ra te ngidon kam hi ban tip ken kumno kamera pat ka pentrikam ngi kumno ngi pentrikam pat kamera kumno ki angle gi jongi kumno ngi dan lang kasam hoi la dang im dan kasap ru ngila ban train ngila ban let hikai ngila ken ngi dan kam gi hikai damar ba ban sudan kamera ban shan kum to hoi barok ngi dan manta ki phone kamera ki te tang balong bandan ka professional kamera te phya ban kam hi jing pule long at least ka training hoi kumbanga ngaruk ngadep tang ka training arbanai na pot namsko nang to ngasa ngalala ken ban use ka kamera jonga ngalala ken ban use ka kamera jonga ban penan kam ya kasap ka bangadan ken ban pentri kam ya ki ikini setting ki ba haka kamera hapo kamera gadan te haba yo sungai kata jing ya lenti jum pi kalong ba pi ya lim ba bon ki jing bat ki jing tenju mo te kum ju ru ki tiar ki ba pi pendon kam ti kilong ki barem dor hakan no ku kom long hakum no plala ban the de ka kamera ka baning kong ka jong pi ka kamera janga ka baning kong hoat itai baning kong idi kanan iba tang 1000 digital kamera arjar khat we ngi thian te iba ar ka dai live 1000 ha arjar khat ar klaram arjar khat ar barba ha ki por klaram ba soni kamera te nangta lingba iti kamera iba thiet arjar khat ar te bat lingba ki kam ki banga tre ki banga bala mansua kat banga yo sanspa yo ruspa kita ki ba he do mansua haki arjar khat riu khat nyo ki ba yo ban lek ban thong jing thong ban yo ni snyang ngayo haki por mar ba danga rap ru hayeng dangi rijing riru yo ngi haban yarap hayeng haban yarap imai dangsna kayeng ki paradang lit kelas tengi yarabet hieng tang ba long yo hi khandiat nang to bangan safe te bangan ni pelang iti pisai ba khandian te iti pisa bangamut ban thet baik te ma limba itu teng imei ngadun na pisah ken imei hapar bangamut ban give up no teng ong thet ti baik skanhan imei ong sim ya kan sim ini pisah ba baduna ban ya ban upgrade kamera thiet nga yarap imai kan ai ngo yu play ba long ba yo pa de menta kum uta unong shandur mo uba kem ki khilimat ki ba kodor ka jing imjing ki brio la judon em ka kap ba phi sngo ban khia ne ka pressure ka ni ka kam ha ka ban shandri ki nang thote sibon hi ki pressure namar ba ngi hap ban ai kat kum jing kwa ho kat kum jing kwa jing ki brio te nang taru ho ngila dan ka experience ngila try kena kam ta la kumba kumangal ong ngila shendur na do ajar khat we te ski ngila shendur kutung la stang khandet tamang kham experience pha ngila kham shen long kham shendur bha na de ki por masan like dep degree astang ha ban shendur ken kat shenistai kat bayo ti anda pila dep ban kemi kita ki khlemat ki bakodor tengi kum ki bringi ku abani kloi mo kita ki dor ti bun sien ngi shemba kini ki dor ye tho ngi ju yo slam ti ke ika daw mo ko penlong ki bangin yo slam ni ki dor te ngan kren naka pat janga naka site janga long ka experience ka bang shem ka bang shendur kalong ba ngai le ban ai kloi ki soft copy
ngai choose ki nong thok ngo pe chubo dang la dip sendrum ta dang bun ki event ban sendur te ngong hoi kan slam within 1 month la ne 2 months dengan deliver nganang ai no ki ro la ne ngala ban ai no ki edited soft copy barok plan ha dang bun ki project ken la dang bun te tang steo hadien la ne arteo ngala ai no te ka jing slam kalong ba ngai option ki nong thok ngong pet pin wan jit no shapo studio jangi ne pen jit hi na yen te dan ki ba ki ong tang ba bun sien te ki jit hi hapo yen ken mar yo por tamo te nda ki opor tang ba da ki wan sha jong ni ka kham kloi dan ki ba wan ban jit hapo studio jangi long da ki jit hang to ki shong bai hang to ngong jit bet nga pressure ken ki ba kin pendap mo tang hoi ban yo ka album te ndang la dap ai ki soft copy hadien sitayo la ne sibenai la ne artayo te subu ki ong ban jit hi da ki jit hi te long dan ki bapli ki slam na kalyang jong ki nong tho dan ki slam ban long ban jit ikidur te hang ta ken ka slam da dai ban penjit hi mangi te kamda slam hi ra long hoi la ban dilien mar subu la ban slam at least slam ru undu banai la ne kumta mo ka bampor hi subu long na keleng jingi bang ngidan event ngim lap ban penjit long dangi penjit hi mangi kan ndai da ki jit hi am da ki ai kloi ngit la del va kloi kalong ta long kaleng jonga ka na keleng kwe ru ngam tip ra long le se yo mar dangi pha pren kum tu tang hadien artio laitio kala pai ka album te da ka slam kata ka dika wai da slam niki nang tho te kala ban pai snar snam Pilale bun ki project dei na ka por te na do ka pasadang hadu menta ke ik project ka bakong santam na ka benta ka jong phi ka bakong santam te barok hot kilong bakong santam mo kum ka sendur kan ka dei ka plangja nong ka kam janga ka bang terima nas ngi hot ka kong santam ka neru tang ba ka jeng kundu jenggi yakin ki nong ruai na po Canada mo na po US Canada nang tai te katu kadai ka we ni ki bakang santam mo baka ngayok ban pen i ya kasap janga hakeleng ka perthai namar kitoi kila dan 5 million followers po YouTube nang ta po Instagram gidan ka ba kila dan ki million followers kan te kide ki music traveler te katu kadai ka kong ka bakang santam bangan ya bangan trikam bat ki te ka ika jing sham ju phi haba phi trikam bat ki brio ki bana bar jongkari tongan ngan batai khandiat i jing kendu sanga bat ki mo te kabani kong kadai kum ne ngala follow yaki nadu baki dang don saulak subscriber hapo music hapo YouTube ngala follow yaki nadu badang dan saulak bat nang ta follow kwa ba maki nomor kidai jongka nature mar hagi ki por arjar khat riu na khat nyo gidang stang ban kiu ba follow yaki nadu katu kapor but ngakwa apa bakin wan san Meghalaya bakin wan ban sendur mar banga i baka rijangi ka itenan bat nadu kiti por hi ngala kwa bakin long one day hakawai ka singkin wan sane nganget ya kata tenang follow bat ngis barok hi ngis tenat dah bangis ngap ya dan ngamtip ya dan gibam sta tambah mostly barok hi ya tenat izra jaki te how arjar arfu makla men hakini men kisnam gila online te arjar arfu te kisuan message i kentiu bakin collab lingba i kentiu len mau penyang ben collab bat ki i kentiu reach out janga i pai sanga ken pai khamat sanga ban penring video ban ya ban san shiki bakin edit te limba kata ka video ka ba ngasan yaki ngap kila contact direct bet janga limba ikan tiu kila contact direct mai nga kila bet share na pa Instagram te kila share ki yaki number phone jaki ya manager jaki bat ki ngasak text bet yaki direct personal tang ya ban san kan ka message ya ka video ka bang penshoot ikan tiu but ai ngoi ublay ba ke limba kini gijian ti pen kenduk ikan tiu tengi kenduk kenya ki te limba jang ikan tiu te nang ta habang la asan ki
video ki ba nga shoot I kentiu nga san ki ya best kan ya tenat but kias ngo ya ka interaktif janga harta video but kentiu bang ya long smile ngiar ki chat harta video terlimba kata uya pet ken ya pet show uya kontak keep uya kontak bet janga ken te te uya tenat terlimba katu uya khot kan san pilat ban le chata ban le chapo ningkong khot ban le chapo Dubai te nang to tôi cancel nak shua tang dap tu shong cancel bet ho arja pu arpan yong cancel long pin let shoot ya music video jangi chapo Indonesia bat cha Vietnam te bat cha Thailand bat cha Philippines te nang to nga shong bet ngan shong bet you have to let us know quickly as soon as possible te nga shong bet ngasuang abiki let me call back you tomorrow, let me contact you back kumta mo ka jing text nga la kandek ngan let iki la comment tengah ngasu ngasuang abiki na siya sa contact na dep nang ngasu perkat ken ngasuang ban ai jubab na siya nomor kilong profesional gitu te gibalong hot te nang tu ngasuang bet hot asa stang ken man lebet ki eki kentien kerpang ban ai men sim yakinong pe ki jongi kham tam ki pitu ki batmu ban tre ya kani ka kam hak ban penkut ya kani ka interview ke jongi te ngai khublei ya ka audition ka ba khat ngop hai nga bang nyop ban le kani interview but ngai ngoi ublei pau play kalat kan ti nga bang inyo pan le kan interview hap deng channel ti janga kum samla hu ba padeng kan jing ja jang perthai ban yo kam ban tre ban kata rei play lat kum kan ka kanta ka bamata te ka jing ai men sim kalong ba pi katalen ke bangadan kam dei ka janga kan ka sap ka bangadan ka dei ka ba ublehi uai ujisu uai ngi wei pi wei ngi dan la jong katalen ublei uai ngi bat ngi dan kam ban tre ban pen yare katalen ka bangi dan kane ka bangadan kam dei ra ka jonga te ka dei ka jong ublei te tang ba ngi haban ha padeng gi chian ti ga dan sibun gi jing ele gim dei ban ran dien gim dei ban ki bam kum ki samla i wei pi wei samla ho ngi ya ke jinjar ka kam gi jinjar ka jam henrei nginom give up haba nginom randin no ladang idan ina ni kam ibaret ngasdang di kam ibaret I struggle kadai ka struggle ka pa ha ayal inti limba shibon pa jing ngatre ki kam kum ngala ri jing ri ngala dijur nga rap nang ta ngasendur nang ta ngalik catering nang ta hapor bangan dia jing dia hayor ngakit daju te ngimdai ban ran bat ngimdai ban give up ya kanon ka kam ka badan ka pidan te pidai ban long consistent dai ban yaine ngimdai ra ban tang steng por mo habangi thmui kanon kam ailat alis bat wat num khmil ti ba tang season 3 kam phenyo no la kanong phenyo no ya ka pisa phenyo no ya ka bainong jongpi ngi tray ngi stang kena kam shubu ngan after nado badap degree arja kan riung te hadu mata arja pesan sedang banyo income ha bang stang kena kam jang fotografi ngi sedang banyo han de nado arja pu long hak por jangi bang impat dan media te kalong kum tahan rei menta te kala ya te kum wei te ngi sedang kum ta ken hoat kampat ngimpat lar banyo te tang balong suki da pyai ne akam penyo ban ka wei ka dei ba nginom klet ma yo blei khaman I wei pi wei ni shakri ublei nga dei kristan te nga duai ublei nga shakri man miet labat sngi kan mai ublei ke chim changa ba kan biang ka kam ka jam bangan kham tam bangan yo ban tre ban kata ban pen buram yu ublei te ngabu ngi dei ban bu shwai ublei khaman hakino ge jing seek ye first the kingdom of God bangin wat shwai ke ma ge jong blei kata ka verse ka bang habu ba yak mat changa
ba ngi di man wat swai kai ya kai ma ga jong blai ki ai bro in sai lang tam dan tak kadang nga shoot tray bet nga shoot peran kam bet ya kai ke bangadan nga shoot nga try mete ba khamba te nga sa long kum ne kum long ngit skam kana ki ai bro ki de ki jing na ba ga jong blai ki jam changa ban kai ng sam changa hi bro te tang kata ban nung kan radian ya chikmat le shibon ki ki kan ki ba amen sim shisha te kule shibon mi pilak pelat kenang ke porch pi bandam dekat ni ha ke program moment ta yes thank you kule shibon pi ngit scam ba kani ke jeng grand jing ni bat iba sabor kelap lilat ingi bensu tho khamba ya kani ka kam bat kum juru kala aiman sim ki babun kham tam ki batmu ban tre ya kani ka kam te bat ngai hazel wajri ha kani ka program shilong menta te tat hadu bangini syam pi ha ka we ka por kuble pi baro